Te shu mutdur ma nga ma phi shu buh lada u Jisu u kylli ïa nga bad ïa phi lai sien lai wat. Hato phi ïeit ïa nga? Ha kaba sien ba nyngkong ngi ong hooid Trai nga ïeit ïa me. Ha sien ba ar u kylli biang ïa kajuh, hooid Trai nga ïeit ïa me. Bad ha ka sien ba lai ruh u kylli biang kata kajuh ka jingkylli. Bad ki ong Trai, me tip lut nadong shadong, me tip ba nga ïeit ïa me. Ka don kiei kiei kiba u Jisu u kylli haduh lai sien. Ngin sngewlyngngoh balei u Jisu u kylli haduh lai sien. Hato ka jubab kaba nyngkong kam pat biang seh? Hato ka jubab kaba ar kam pat biang seh? U kylli haduh lai sien. Ka don kaei kaei hadien jong kata. Ka don kaei kaei kaba u Trai u kwah ban ong. Ka don kaei kaei kaba u Trai, ka mission kaba u Trai u kwah ban ai ïa nga bad ïa phi ba u kylli lai sien lai wat. Ka long kaba sngewlyngngoh. Mynta ka sngi ka gospel u Jisu u kylli ïa u Petros haduh lai sien lai wat. Ko Petros, hato phi ïeit ma phi ban ïa kiwei baroh? Hato phi ïeit ïa nga ban ïa kiwei baroh? U Petros u ong hooid Trai nga ïeit ïa me. Lai sien u kylli. Bad u Petros u da sngewlyngngoh. Balei Kynrad mem pat hun ïa kata ka jubab ba nga ai? Bad u Jisu u ong, bsa ïa ki langbrot jong nga. Bsa ïa ki langbrot jong nga. Bsa ïa ki langbrot jong nga. Ka mut ba u Jisu u kwah ba u Petros un trei na ka bynta ka hima jong U Blei. Un trei na ka bynta jong u Khrist, na ka bynta jong u. Te ka daw u Jisu u kylli haduh lai sien lai wat. Namar u Petros u kyllon lai sien. U thok u shukor, u len ïa u Jisu lai sien. Te ka daw u Jisu u kylli ïa u lai sien. Haba ngi kyllon ha ki pop bun sien, u Jisu u kylli ïa ngi bun sien, hato ngi ïeit ne em ïa u Jisu?